Hero trying I complain if he baro. He was not the market of Jinelop, having a port of Menta. Think a property as some opinion like Tinker Jong play, like a Hebrew along one, Henry could cut Cabanicom, Nabakunta, Dakaba Ino, Ban Kran Shapang, a Jinkai Cabanicom, Shapang Khrist, Yang in Yanam, iaid, HEBRU, the jingjanai. Clam the book put Kanongrim, the Jinkalar Bamut, Yaki, Jingle, Bayap. But the jingay shall play. The Kanaka na kuapan ay fiba. Ninkot siya kabajanay. Kaya kalau mau play kuat nampak kacunga baga jong fiba. Ninkot siya kabajanay. Kembang mau ulong kuat ingiru bagi long balong bajanay. Kenang ba? Uplay ulah ban pendan kam nampak kacunga jupi halo habang ilong kabajanay lang ba kacingim kacunga baga jong fiba ro. But tinga jong play kran ya kaba mga fi ya kaba ngining san how try. Hadu ke jinglong rang ba hadu ke jingthau kan yang ke jong Khrist kata kalong ke tin ke jong play ke kren te min phai na tin ke jong play na ke absence ke long ke basau ke khot ke ba khalai tangan dang yo poi baro sha ka jinglong ke we jong ke jinge ba ke jingtip yo play yo kun play hadu ke jinglong rang ba hadu ke jingthau kan yang ke jingdam Khrist. Hang ne tim ke jong play ka ong ba hadu bilo rang ba do jingthau kan yang Khrist. But ong ne hadu ba ngina da pura do Khrist. Mga fi ngidon kam da pura do Khrist. Lembah ka jingim ka jonga ba ka jong fi baro. Te nomor kata ya ka ba ke kentulang yi baro bangina tong ngina ngi be syak kadak lembah ka jingim ka jonga jong fi. Nginang 3 minute nginang long kita ki ba trang ya ka tin ka jong play ngi trang ya ke ki ba kan jam sim lembah ka jingim jong kenang panglawan san. Maka tin ke jong play kan ba su kita ki ba trang pasian ya hok naman pendap iki. Oh habang trang ya hok on pendap lembah ha ka jingim ka jonga ba ka jong fi baro. But ni pelmeli ni ke baro ki ba dei ki ba kan jam sim ba ke bukan jablay lembah ka jingim ka jonga ba ka jong fi baro. Kenang ba ka perlu yang ai fi bang nang san la how try na ki por ba shikpor lembah ka jingim ka jonga ba ka jong fi baro. But kumta ka mensim jungi kan klan kan san kan rangba na ki por ba shikpor lembah ka jingim ka jonga nyem long long kelung lembah ka jingim ka jonga ba ka jong fi baro. Ka tin ke jong play ka kran ya ka ba sang ya ka jinglong kelung habang ipai na ke HEBRU i kelong basan kat khot ka bakhalai namar uno baju bangtang tang kadut ulong ubom simpang ya ka tin ka hok namar ulong khulung mahang nek tin ke jong blim ko ai ba bangin sa khulung lembah ka chim ka jonga ba jong fi dei ya ka ba ngin long rang ba lembah try lembah ka chim ka jonga ba ka jong fi baro. But balong rang ba how try lembah ka chim ka jonga ba ka jong fi ba don kam ban ai ka por ya blay lembah ha ka chim ka jonga ba ka jong fi baro. Bun sin ho ya ke ni ki si ba ki samla ki rang ba but kum ta ter ki khanna kim dan por ba du play dan por dan pulik tin ke jong play om dan por lembah ka chim ju ki nam dau try hamta menta bun ki bala pelut ka por ka jong ki ke tin ke jong play ke kran nam ta ka jong aje bangin sispa ya ka por ha ka chim ka jong bi sispa ka mun ni pelut ya ka por jingi ha ka ba de bian ni pelut ya ke ki ba pha kham tam ni pelut ya ki por ka jongi ha ke ki ba de ki ba kan jam sim lang ba ha ka chim ka jonga ba ka jong fi baro ya ka ba min ai ka por bun ha ke ni ki si hoi ke la pelut bun da por ha ki bun ki benta ha ki internet lang ba ki games bat kuwi kum cho lang ba ha ki television da ka pa bun ke ki program kum ki serial kum ki film kita gemla ban yarab ya fi kimla ban te kum sim ka jong fi le ke bala ban te ban yarab lang ba ya ka sim ka jong fi nama ka tin jong le ka kran ba ka do ban ko purong ka jong ka long tang stu plan
bat ia ka ba uya perkiang no namar kata ia ka ba ngim day ban perlu potan hakane ka dok lang ba ka chim ka chung api hai chim ko obrai jo ka dok lang ba ka chim ka chung ba chung pi ndai do ai ka po ka chim ni ban pelot nak mata ba kan jam sim khnang ba kan tel ba ka chim ka chung pi mo kano kano bom te ka chim ka chung pi ka jam sim ane kan tai eki ane sim bat bagai eki ban te ka chim pi ka jam sim ia kata ia ka bangin penmelian berngin ai ka por lang ba ka jim chung ajang fi ba kum ta ia ka ba inang san nginang rang ba try lang ba ka por na ki por ba shi ka por but o play ru ma kan no internet boy i bangin san how try ki kimi ki pa ba i ki klu ki kun chung ki sa klong kim san ki rang ba ma but ka siu si iki Andre ha ki i ko san kan no ki kiman ki o play ba pa ka chung ajang fi ba ham neng kan no internet yang i kano siu kuman habang isan hau lembah ka cikim ka cunga ba ka cong pi baro dia namar kata perabang iking baro bela siu le ni pensawal ba ka cim hak dai ka por ba klemat ka mata ai bangin ang san laki por ba shi por lembah ha ka cikim ka cunga ba ka cong pi baro bat ngilong rangba hau try lembah ka cim ka cunga cong pi jo ble un ter ko lembah ka cim cong pi woi poi ba ngap lembah nei jim sawa apinom sa aju inang san how try naki por ba por lang ba ka chim ju pendap ta ka tin ka chong blei ha ka jing don por ban doai lang ba ka chim ka chong pi ma don por ban don ka jing slok berkat ba tuai ru bat blei na ker khu ye fi kniai na ka bor sa ka bor kniai na ka brom sa ka brom lang ba ka chim ka chong pi but kumen ba blei yo pedon kam nam ta ka chong pi nam ta ka brom ka chong blei ba blei ya ka ba yo burom na ka jim ka jong jong pi aba pinang san nang roi lang ba try lang ba ka chi em ka jong pi Abraham blei wong yo Abraham ba kumno ba on kot sakta ka aka ka ba janai khna bon ai ka ta ko jutang Genesis ka long ba khat nyu ka khat ka ba ning kong ter teu Abraham ulalong kendiam kendai peu kendai senam bat utrai ula pau hau Abraham bat ulong hau ngalong ublei bat berboro toyai hakamat jonga bat tolong me ubajanai bang ngaru ngan tolong ialah ka jutang hapdeng jonga bat me bat ngan penroi yame sikadeye hane ya ka bau play ong yo Abraham Tumun yai kemat jonga bat tumelong janai kenang banget pelong ka jutang bat me bangan wong hane ngan penroi kerhai ame mau play ko ban penroi kerhai nam ta ka jonga ba ka jongfi kum no play yo ban penroi kerhai nam ba ka chim ka jonga ba ka jongfi da ka bang yai kemat ka jong play mangal ping nom ya chu ka ka pathai lam ba ka chim ka jonga ba jongfi baro ka tin jong play ka ong ya ka ba yinum i ka pathai ba chim spa jong ne pathai nam ne ke badan haka ladang i ka pathai ka chim pa kam dan shu ho ba kom ta ya ka ba manga wa fi ma ngin yai ban play lam ba ka chim ka jongi ba du ong ne ba tolong chai ba ngan pelong ka jutang ngan penroi me uplay ukwai fi pelong janai kenang ba un penroi lam ba ka chim ka jongfi ba da ba penroi ka chim ka jongfi ba pelong ka chingker khu hayin asam pelong ka chir khu shaka parthairu uplay kwa ban ter khu ya fi kenang ba pelong ka chingker khu ye we ba pelong kom tha don kam mi ga ye fi bangin kot shaka ba janai lang ba ha ka chim ka jonga ba ka jongfi baro dong long kumo Abraham bleu of khot ban ku kerhai lembah ka jum manga fi ngilong ka cikir ku ka kerhai habang ila kot syaka ba chanai kane ka cing temu ka jong blai ban ngin kot syaka ba chanai kenang ba uplai untuk ku ya ka cai ben reu ya ka ri ban ya ka percai baro lembah ka cing ka junga ba ka jopi baro you to blai unyo ban tai ka percai lembah ka cing junga jopi uplai yo ya ka ban lagi kamba pawa ban kerku ya kan ka percaya baro ka don kam ya boleh ai ba lembah jongpi lembah ka chonga
Kapatay kan yo mat yo play. Kan yo mat yo bor ka jong play. Kan yo mat ya ki jingkur ku baro ka jong play. Đâu blame kat khu nam tra ka chim ka jong fi. Para kan ka por blame nak ter khu nam percaya bor nam ba ka chim ka sa ka jong fi. Thang siang au blame na ki por ba chik por nam ba. Ku blame shi bor.